ha ka jing sepriang step ha ka jing kren jong uwei menteri jong ka Israel ba ulaong ba on saterno da ki nuklear ya ka Gaza Henry menteri rang ba jong ka Israel Benjamin Netanyahu semlas nguyahap ya ka tei ka jing kren menteri rang ba du jong ka Israel ulaong ru ba ka ni ka jing kren ka bom dai setia ka bala man penyahap bat ka jing sisha ulaong syusyuru ba ka Israel bat ki sipai IDF kinle kat kum ka an jong ka perthai ha ka rukom ban thma kenang ban la ban yada ya ki wei pat ki bom don kti ha ka tei ka thma bat kenang ban la ban yada ya ki balui lui ya ki khlung ki kintai ki khna bat ngin yai pteng ban ya khun ya ka thma hadu bangin dayo ya ka jing job ha ka ni ka thma hapdeng jong ka Israel bat ki lana Hamas la yo i ya ka thma ka ba isher khai ba kham tam hapdeng jong ka nong ba Gaza ha ka bala pawru ya ka jing isang sot ba ya ki lanot ki khlung khna ki badon hapo Gaza kani kala jia hadin ba ki sipai IDF jong ka Israel tilarung sabanta jong ka Gaza ha ka bala ikhun mar khmat da ki sipai IDF jong ka Israel bat ki lana Hamas bat ka bala pteng ru ya ka jing terbom hanong ba Gaza na rengkeu lani wat na sun beneng ha kani ka thma ka bala ba ya ka Israel bat bun ru ki bala report na ki seng leno kum ka Hezbollah bat ki de ki seng leno ki bala don kti ban thombor ya ka Israel Henry ka Israel klem da pendem bat kala karmen ban job baik ya ka te ka thma ha kani ladon ka weiru ka khobor ka bala mi bat ben kendit ba uai na ki minister jong ka Israel minister ubabat ya ka heritage ulaong hari dio interview ba ka dei kalat ban chupan hap nuklear bom no ya ka Palestine ha nong ba Gaza da ka ba keno ya ki nong Palestine ba ki dei ki ksui prime minister jong ka Israel Benjamin Netanyahu hadin jong kani ka jingkren laweng kam no sipor ya utei menteri nalor kani Benjamin Netanyahu laong bat ulapan pau ba kani ka jingkren kamla ban dei ka jing sisha bat kam dei hiru ka bala ban pedeng Henry ulaong pat ba ka Israel kan le ya ka badon kam kat kum ka anjong ka perthai kat kum ki khubor belapan i ha ka dison ya ki sipai IDF kat ba ki dang hyar sya ki banta jong ka Gaza rengkat ki tup ki man ki tang thma ki balai le persya ya ki leno Hamas bat kila terbom dan sidan ya ka nong ba Gaza ki sipai IDF jong ka Israel ki la bom ru ya ki lai teli ki ripuji kam bala pendon kam da ki leno Hamas bat ha ka te ka jingpom jong ki sipai Israel layap saup sangon bat ki sipai Israel pat ki layap sangon bat ka jingyap ha Gaza nadu blasdang ya kani ka thma kat hadu menta ki layap sipo hajar ngon ka thma hapo tonel ki sipai IDF ki la pendon kam ya ki tiar beper bat ki labu ru da ki jingriam ba ki leno Hamas mar seng kendu ya ka te ka jingriam jong ki sipai IDF ki lai i be satang ya ka jingker that yap bat ki la pendon kam ru ya ki robot ban penrung sya ki te ki tunnel bat ki te ki robot ki long ki bayat kam ha kani ka thma kat ba ka jingjur jong ka tedem ki leno Hamas kim sem lala sakya ban sya ya ka te ka tedem bat kim laru wat tang ban ring mensim henrei utei urabot ulayat baik klem jing salia wat om don jing thut na ka banta jong urabot ya ka tedem ka kan hun sipai ka bala yo training labun bun snem ha ka ban yakun ya ki leno Hamas hapo tonel kalala ban rung sapo tonel kum ba sispa san phau kilometer tam na ka san spa kilometer ka jing trong jong ka te ka tonel bat la ong ru ba ka jing pelut jong ka Israel na ka banta jong ka te ka thma na du basdang ha du menta kalakot sya ka san phuai hajar million US dollar ki sipai jong ka Israel ki balayale ban yakun teng ya ki leno Hamas hapo Gaza ki layo ban kerkut sispa persen hadu menin kesngi defense minister jong kari Israel uloong ba ka thma kan kut no lada Ibriu jong ka Gaza kila ban penyap hino ya utei unong ilam jong ki leno Hamas unong ilam ba hedu ki leno Hamas ya sinwar defense minister jong kari Israel ya galan ulaong balada kinong song snong jong kari Palestine ha Gaza lada kila ban penyap hino ya unong ilam ba hedu jong ki Hamas kata kemut kathma kalakut bala kren ha kilat patai kubor kat kum kilat patai kubor ka bana kari Israel ditanya of Israel ka bala penmi menin kesngi ka jing slam bat ka jing kut klo jong kani kathma kadai satang ban yo penyap no ya hedu jong ki leno Hamas la kin yo penyap shwa ki sipai IDF ya utei uleno ni kin yo penyap shwa da kinong song snong jong ka Gaza ya utei uleno balong ukli du jong ki Hamas kublai sibun ngin sai sempat ha ki video